Balei sha Shanghai. Ka jingkhublei ka leit sha ki subscribers bad baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video sha kane ka channel Shanghai. Ka dang mih ki sngi ka Ukraine ka la sdang leh trim shuh shuh ïa ka jingkawang bom jong ka ïa ka Russia. Ha ki snem ba la leit, ha ki por ba ka Russia ka hiar thma ïa ka Ukraine, bom ka Russia ïa ki jaka ka Ukraine, knieh ïa ki jaka ka Ukraine, mynsaw ki riew paidbah, pra ki building. Ka jingjynjar jong ki nong Ukraine ha ka jingshah hiar thma ha ka Russia, ïam kthang ki samla, tymmen, khynnah, halor ka jingshah bom ha ka Russia. Ki khyllung ruh la ïam da ka jingtieng. Ki nong Ukraine halor ka jingïam kthang ki la kyrpad ïa ka Russia ba kan sangeh noh ïa ka jinghiar thma ïa ka Ukraine. Hynrei dang kham palat ka jingbom. Shipor kynjah jar ka thma hapdeng jong kitei artylli. Hynrei mynta la ïoh kyrwat ka Ukraine ïa u shabi jong ka jingkhlaiñ. Bom dusmon sa ka Ukraine ïa ka Russia. Kawei ka khubor ka ïathuh ba ka Ukraine ka la ïoh ban bom ïa ki bynta napoh Russia. Bad la ïoh ruh ban knieh biang ïa ki jaka na ka Russia, kiba dei ki jaka kiba ka la dep knieh ïa ka Ukraine ha ki por ba mynshuwa. Ngin sa ïakynduh pat ha kiwei pat ki updates. Stay tuned, guys.